Nakaliang jong ka sengkur karsentio central bedi menta hakani ka janmit sni ublay ni lawan hang ne hapo ni grims ya kaban wan ya kendu kerpang bad wan jengo ya i meideng seldaris karsentio ibana ka ti ka snong persosat ni penpau ya ka jing snolem na ka benta ka yeng ka jong ima elben karbani bad kumju iki bayeng basam na ka kur karbani ro ya kani ka jingja kaba par yang kriat adu kata-kata bat kaba sngow sajmet ban yo sngow bat ban perkhadru nakaliang jong ka kur kasentiu ni penram jur ya kani ka jingja hakaba uni u Golding Star thongni arpo arsnem u balawan ban thombor yakini ki arngut ki sikurim haka yingsa jongki hangthe hapo persosat bat ban shimru ya ka jingim ka jong u kpa jong kani ka yeng da kaba la katkum ka jingi thu khana la ong ba upam da ka wait na ka khli jong u bat uni ukpa namar ka jing place nam palat ula khlat no nakaliang jong ka kur kharsentiu ngi penram jur ya kani ka jingle riu khlau ban ngi penram jur ya kani ka minsim ksuit ka bala rung ha uni Golding Star ubla shim ya ka jing im ka jong ukpa jing yo jongi ban ya kran bat imeideng menta ka sngi hang ne po Nigrim Hospital ipen pau ba lada pelaj ya uni u Golding Star ka jing im jong i kamlong ka basngan iong ba tang shumit kan sadan ka jing ngos ir ka jing ngos shaping wat ban yat ban yeng namar ka ni ka jingja te kumta nakaliang jong ka sengkur kharsentiu i pha ya ka ni ka khubor shaki bor jong ka an wat la ni sngo thu panakaliang ka police department SP jong ka West Kasil district kila kem ya uni ubriu hapo arpsau kenta bat menta udan hapo jail te henrei nakaliang jongi jong ka kur ni pha igani ka strong message ba kumye kini ka jaj briu kibam danchu kamen sim wat ban pendu ya kamen sim jong ki wei ngasngo ban ong ba idei udei hok ban shong hajil shijunam lani ka an kamdei ban ai jamin ya kum uni ubriu kani kadai kamen sim riu klau bat kadi ka mensim ka balik sing ila ban ong larung uksoy teli hakum uni ubriu ubam danchu ya ka perkhat perdan ya ka mensim jo ka jing ya teplam ka khubor ka ba ngikwa ya ka ban pentip syabaro ba imedeng menta idon hapdeng ka met ka ba ila kham yo obor meneh ka por bangi wanru ilala ban keren malu mala te henre ngi kermen ba inang yo i ka met ka boket ka bakit kumta nakaliang ka jongi ni pha i ka ni ka khubor bat ni penram ya ka ni ka jingja bat da ka jingya teli ngasngo ban ye wer ba ngidei ban rat ingkhong ya kum kini ki jingle riu khlau ki bawan jia hakari ka jongi